Ka jingkynnoh da u Deputy Speaker ka jylla u Timothy D Shira ba dei na ka daw ka pisa ba ki MLA ka Congress ki leit ban pynïasoh sha ka All India Trinamool Congress, ka la pynlong ïa u State President jong ka All India Trinamool Congress u Bah Charles Pyngrope ban sngewthuh mula halor katei ka jingkren. U Bah Charles uba dei ruh u MLA ka Nongthymmai, haba ïakren bad u Mawphor u la ong ba kum ki riew rangbah lada ki buh shuwa ha khmat ïa ka pisa, baroh ki thong ban wanrah ka jingkylla, kin ym poi shaei shaei ruh. Kata ka dei ka jingong jong u Deputy Speaker. Ym dei kumta. Namar nga ruh nga join sha ka TMC. Bad ka daw ka dei ba nga ïohi. Nga ïohi jngai, nga ïohi ba kane ka party ka don ka mynsiem ban trei na bynta ki baduk basuk, ki rangli ki juki. Te lada phi ong ba ngin leit na bynta ka pisa te kam ïahap kein. Te ym don mano mano ruh ba leit na bynta ka pisa. Namar kum ki nongmihkhmat ngim dei ban pyrkhat kumta. Mynsiem phi la pyrkhat na bynta ka pisa kein. Lano lano ka kam phi mut ban trei na paidbah kan ym urlong, kan ym long bha. Te sim phi la leh da kata ka lynti, phi la sdang da ka jingbakla hi kein. Kane nga la kren bun sien hi. Long kum u riew rangbah lane u nongmihkhmat jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei. Kaei ka jingthmu kaba phi don ha phi nyngkong eh ban mih sha kane ka lympung? Te ki la bun ki daw kiba bun. Ïa nga hi shimet nga poi ha kane ka saiñ pyrthei na ka bynta ban trei na ka bynta ka state hi baroh kawei. Ym tang na bynta jaitbynriew, na bynta ka jylla hi baroh kawei ban kyntiew ïa ka lawei jong ka state. Ki riew rangbah ngi dei ban don kata ka jingangnud bad ka jingkwah. Te dei na bynta nga peit ba ha kane ka party ka don ka lawei na ka bynta ba ngin trei khlem da don kano kano ka jingkwah na bynta lade shimet, hynrei na bynta ban kyntiew ïa ka lawei jong ki, khamtam ki baduk basuk hi. Nga peit ba kane ka party ka don kata ka mynsiem. Ngam ong re ba kiwei kiwei kim don. Ngam ong ïa kata. Hynrei ha kane ka party nga sngew ba don ka jingangnud, jingthrang jong kane ka seng hi baroh kawei ba ki don ka mynsiem ban trei na bynta ki baduk basuk. Ngi la ïa nyngkong eh ha kane ka kam ba pynsngewthuh ïa ki paidbah kam dei ka kam kaba suk. Bad hynrei ha kajuh ka por ruh, haba nga ïaid shaneng sharum, nga kylli na ki riew don burom, riew rangbah, wat ki nongthep vote kiba dang khynnah ruh. Shane ki ong em, ngi te shane te bunsien ngi peit ïa u briew. To, kata ka dei kawei ka lynti, kawei ka jubab ba ki ai. Hynrei lada phi jied u briew ruh phi dei ban peit kein ba kane ka party ka long ka party ba kumno. Hadien te, hadien ba ngi la pynlah ban pynsngewthuh ïa ki, nga ngeit skhem ba kin vote ïa kane ka party namar ka party kaba long secular te, ba da ïa ki rit paid. Ba trei na bynta ki rit paid te kata hi ngi kwah kaba kongsan eh. Te briew kin sa, ki paidbah kin sa sngewthuh hi. Te ïa ka 12 bnai, tang 12 bnai, 13 bnai kam lei lei. U paidbah u nang ban bishar. Namar mynta lei ngi don kine ki platforms bapher bapher, ki social media ba ki khot mo. Lyngba kine te 12 bnai ïa tang 12 sngi la ïoh kine sngew. 12 kynta ki la tip lut. Phim lah ban ïa buhrieh na ki. Te lashai phin la sei lut ka jingleh bha jong kane ka seng AITC, All India Trinamool Congress, ha West Bengal, ha kiwei kiwei ki state. Hangta phi sa shem pleng ka dei ka party ba ngi lah ban pdiang.